Ki khubor bat ki jing tip ki baman la kasni hau new channel skeman su channel singa bha subscribe no menta. Danjur susu kajing ya kenat hapo kajela Manipur. Dang menin kasni mi biang kajing ya kenat hakba laipeu teli ki ying kilasa thang bat kumjuru ki kali ki bas kilasa thang. Bat kadon ru kajing thang ya katan sop jong UCM jong kajela Mizoram. Kane kajing thang ya katan sop jong UCM ka Mizoram kalong hadin belami kajing pedrem jur bat kajing persyak napo kajela Mizoram halor kajing jia hapo kajela Manipur. Kane kajing jia ya kanat jai penriu hapo kajela Manipur kalastang nadu lai terik jong benai me arjar kolai hadin bana kaliang jong ka high court jong ka tei kajela kalapen bena ba itu no ya ki jai penriu mete hakathup jong ka Sider tribe kumta kalami kajing ya kanat na kaliang jong ki jai penriu kuki wade ki gentle tribe kila pelong da ka Pius Rally bat hakane ka Pius Rally jong ki kuki na kaliang jong ki jai penriu mete kila thombor bat hangtahi kalami kajing ya kenat bat kajing thang ya ki ying ki sem bat kumjuru kajing ya so ya dat bat kumjuru kajing ya set ya penyap hapo kajela Manipur kumba hapo kajela Manipur kidon ar jai penriu kita kidai ki jai penriu kuki bat ki jai penriu mete hakaba 99% ki jai penriu kuki kidai ki Kristen bat 99% ki jai penriu mete kidai ki Hindu tang hakane ka tayau baladep sapriang state ka video jingsa perla lengkhoi arnut ki kenthei kuki haki jai penriu mete sa pengkela lengkhoi bat sa penyai lengkhoi hakmat upai bur mete bat halor kane ka jingjia na kaliang jongki pulit kilayo ban kem ya ki riunar badon kti ban pelau lengkhoi ya ki arnut ki kenthei kuki bat kumjuru kilayo ban kem ya ubaring ban sapriang state ya ka video hapo ka social media bat ya ka mobile jongu ulasa sis bat une uriunar bapen sapreng ya kane ka video bat ubaring ya ka video menta udang don hakti jongki pulit kane ka jingji hapo ka jela Manipur menta kalane laibna henre na kaliang jong ka sarkar jela bat kumjuru ka sarkar pedeng kim chom lala ban le ban pen sangye no ya kane ka jing yakhi bat ya kane ka jing ya kenat benru hapo ka jela Manipur bat ya kane ka jingji hapo ka Manipur om cingti no ban bisar no da ka CBI lane ka Central Bureau of Investigation halor kane ka jingji hapo Manipur na kaliang jai benriu kuki kila pelong da ka jingyai rally bandawa na ka sarkar beneng bat ban panya perno ya ka jing sensar hapdeng ki jai benriu kuki bat ki jai benriu mete kata da ka ba ai no yala ka jong ka jela ki jai benriu kuki la ka jong ka jela bat ki jai benriu mete la ka jong ka jela henre na kaliang ki jai benriu mete kim kwa la ka jong ka jela bat sengap kumno kini ki jai benriu ki ong halor ka dawa ki jai benriu kuki ban yo no la ka jong ka jela. Ask for separate homeland is clearly shows that they are foreigners. We stand for the integrity of Manipur, and why should they ask for the separate homeland? If they want separate homeland, then they should go to their home where they came from. Hangne ngila bandong bakajing je hapo kajela Manipur bat kajing ya kenat jai penriu hapo kajela Manipur kalong ka bajuat hadu kata-kata bat kalong ru ka bae hadu kata-kata ban pengkut no ya kane ka jingje kenat hapo kane kajela